sih ngilek kai sa kasunang jong snap sing sim. Badai usim jong ka Imam Haram bakraw. Kene kan ti mitang senang merung sa katai kasunang jong snap sing sim. Sa kabadai ka senang mo tangam. Te to perlu kene pej kene ka. Jinglek ke jongim ta bad. Nang ba mentang singi ngilek da ne ka. Kabaj ke ekspol marki ang ba. Kan ka surok ka sniu ba. Kali he ene ki. Tangki kali he kila banya jai ki mertis po kila banya ki surok. Dengan persang dekat ekspor lagi poin ni am. Top lock ni passport mah. Kubesbut. Abang nilai aja kan ke surok. Nilai lab baka jings ni ke surok kalong sebab palan. Baka bobuan kika. Ni haban hiar ban yai teka kejan. Warlangi wan kabany. Rai kalong bat kaba isang sot ban pej. Ya kan ke surok. Dah lah ini pej kamsha kamat isu. Ya ke jinglong jong kan ke surok. Atau kalong kaba kuno. Kene kedai kesenang mau iksar. Kene kedai kalempi bandai sya mau tengam. Kene kesenang kedai ke border. Haka bedai bat ka ranikor konsumsi bat ka makorwat konsumsi. Kedai nang ni kesenang ke bakut juga kene kesenang bat penyakhat ya ka makorwat konsumsi bat ya ka ranikor konsumsi. Kejing sisya ke surok kam dai ke bajengai. Drai namar kejing seniu jong ke surok. Ni haban nyai deki kenta tang na kenta ban poi hak dai ke jaka. Kejing i ben jong ke sorkar iya kena ke surok. Kalau long ke ba iseng sot sisya ban pen barla isen ai lu. La so dai ba ke sorkar kan la ai na kenta kena ke surok ke ban poi hak sinong jong sngap sing sim. Usim ubakrau jong ke Imam Haram. Ta ngila puai kene kesenang mo tengam. Kene kesenang kedai kesenang jong usnap sing sim. Kedai kene ki kata kesenang balak ha yang sim juga Imam Haram. Budai usim kraw jong kene. Ya ale metang ini lek pej kita sepo senang pada niyo punya kiran berkini senang. Aku bayar deh pada senang jong usnap sing sim.
abang ila poya ka sinong motongam ka sinong jong usngap sing sim katno ka jing itiang ababan pej yaki kemar sodong keleng jong kane ka sinong ka badap kilum ki ba itanan bat ka balong ru abak pengat hadu kata-kata to ale ngini rong siapa ka sinong menta ayu nginyo jing tep na kane ka sinong. Tu kene ke cekah dalam harur lu aku bakal ke SU sampai ke saya distrik latai dan burung buat jong skap sing sim ya kene telah beri ikan yang nya kene ke petai kemarian ke tanam de mentah ya keduk saya tri jong kesno kene kesnong motungam kadai kesnong kepala rem haduk kata-kata nomor hoj ngim la shu ban yo ya ka sngi ilane ka ya ka snem ba ki wan bu hash nong hangne henre kat kum bang ilap namar wat uneu ngap sing sim la dai na do ka snem khat nyos pa nyau phel te la se kala kane ka snong kala long hashwa kata let's say that su antat ka dai hak isnem khat nyau spa tam ai ka jing long jong ne ka snong mot ngam dan rei ka ba snusi ka long ban mar ka ne ka snong mot ngam ka dai ka snong ka ba dang sa den ha ki babun ki liang ha babun ki benta hot ka ne ka snong mot ngam let's say kumbang la ong na do mene ba ka snong kala don kumba khat nyau spa hakisnem khat nyau spa tam ai rei hadu menta mene ka ne ka snong mot ngam kadang don tang kumba khat kan dai nomien namar ka jing bom seiso bar ka dai ru ka snong ka ba sakandong ha ka wei ka liang ro ngala banong ba wat ki nong mi khmat ro ha ka ne ka snong mot ngam kim daya petan hadu kini kisngi kita ki skim ki bang yo na ka sarkar jela ngimpat yo wat ka wei ro andre tang ki skim Nilayo bani keren buat umuntri jong kesenong motongam. Ngaliyo sengawang ne baka sorkar kelai banyak hadu kata-kata ya kane kesenong. Kam syam la ai kawai ka skim na kamta jong kinong senong jong kane kesenong. Hak bede bar skim jong ka sorkar jela henrei kidang yo tang ya kita ki skim jong ka skim sorkar pedang ki bang itep. Kelalong ke ba isangsat bat ka balong ka sosun ai sisa ya kane kesenong jong usngap sing sim jaka ki ba ngidon hang na snong motngam ki nadu ka snong ro kalong lupa snong ka ba itna do kata idon ro ki shat kum kanika shat unar ka ba idon perkakhap jong ka maurap ro kadon ka pu pon bala banyu ikan diang ka tu ka shat ang tanang ne na mau tengam ro mar ngilong mar siliang barka ka mau rapat mau tengam idon ka urnar tual kumbang yo ne mau tengam nang ta kadon ro kan ka piong ka tenrong mau perkong ha ka ba la ban yu i kendiang ya wat ya ka ri Bangladesh nyeru ha ka por ba ka priang ba ka penam nang ta ya ki than nang ta ladang ipai sakit ta than mingi ya ki mosram ya kasnong sora ta ter badang la ban kot ya ka kemat la ban ya ki than mingi jong ka ki than mosram sora nang ta ladang ipai sa sapang sapngi ro ngela yo iro ya ka Bangladesh ban ya khap ro bat ka is Pakistan ka ba ya ai bat ka Pakistan amat ka ri Bangladesh ni la ban i kendiang ya lang ba jong kan ne ka snong mot ngam te bat kunjuro ngi don ne u mot sa kan mau jong ne ngap sing sim akbala te ya ne mot sa kan mau jong ne im ba krau
jongka hima maharam badai ru tresnong bad belaka alasan lah hane kum badula long ru musim jongka hima maharam nau neu mot sa kan mau ru la ben ilang ba yang ki kari khasi jongi adi ngi phai sate ngi la bani ispun kisnong khasi ki jongi ki badan sate jongka lang ba ladangi pet nau ne umur sakan mau jong nulum kabangi la tei na ban sakan mau yang news ngap sing sim kum sim jong ka hima maram naduk kita ki spas nem ke bamen suah kumba sispa nyop sans nem haduk ni kisni ba mentah Warlang itip baka shnong jong usngap sing sim kamlong ka ba sai sok ban rep hapo shnong. Henry ka don pat ki jaka ki ba kring ki khamat ki jongi ki balong ki ba itenat hadu kata-kata. Abang ipe chami ngiu i kendiang ya kari Bangladesh hadu ki sora ter. Abang ipe pat syak pangsep ngiu i ya ka shnong jong kiri kasi ki ba itenat namar ba balapan wandur dau blai nang bu nang thau keboleh ikan diang ia kari kasi ke jongi Henry ka bakham sosi shushu kalong ba hakane ka shnong ka don tang ka wei keluar primary school Henry hakane ka school kelalong penban kum ka sem masih kam shem lalong syu ka school kelas ya ka school sem masih ka badap daki ej masih sudah ban pej ka no isang sot ya kane ka school bat ngila ru ban ong baki try jong kane ka school namar ba kadai ka school shimet la ong ba kila bandai tang kinong shna pisa na banta kane ka school la sobha ban kerpat jika sorkar bahkan le na banta juga ni ka school namar ban pej le isang sot shisha hadu kata-kata ya kan ka school lekat kum kejinya tu jong menteri la ong ba hakapor liur hakapor bejuru slap lahap ban perlong school no apo ying bro namar bahkan ka school kamlong ban syang school setia hakapor slap di kena hakane ke school kidon kumba arp hongut kabadon adu kelas A adu kelas 4 kejing lek jong kini ki brew ki baseng kane school kla long kumba ke lek ben shisha bat kabala ipat do not ban pej ya kane ke school orang bak senong jong kane ka senong mau tengam na penpau kejing musik aldang apai hakat nak tule kuthi jong kane senong mau tengam mar kane ka senong kane ka school antat nado snapchat desktop hapel nila sedang ban di school kala bana sesuai kata ro ngam dakte bah pengre pet kane ka school kalong punya kam long su school ban kai hang la ban ra no ha kane ka jaka ke bangi ha penan kam ban ai bam sni ki kena kembang tip kata ka midimel te nang ta ki nong kai ro idan tang iwei nong kai bakri la dang ipai ki nong kai namar tang iwei nong kai kan tam adu kata namar hange ki kena school ki dan kumba ar phongut ai ki kena school te ki haban sim nado ka kelas A namar ada ka school khasi nado kelas A kelas B kelas 1 kelas 2 kelas 3 adu kelas 4 te hadu ndre teliki kelas ni ka we kan kai te kan sem sistem hadu kata-kata parnis ngetu huru ba kalang kajing ka ba hadu kata-kata ladang pai kalian jong kinong kai ndre lang persang ban ya kendo ya kitna tuli peti hana kerwat na po di ai por mensua na wingi da undi po di ai ti ong ba nomor kan ka school kadai po kadai ka di school ke na po SSA ya la persang ban ya kendo ndre na kaliang jong ka SSA ro ki ong bangin nam la ban ai extend teacher ya kini ki di school tang ya ki government bar ki SSA hi ndre ya ki di school ni nam la ban ai extend nya additional teacher hano honoro
isai kan ka school kam dai show ka school kala dai ka semasi te kerpat ya ki nat dari me ya kan ka school ba kin ya pelem ya kan ka jing jar jong ni kum kinong mat ngam namar minta ban ong klam ka jing nang jing start isnga ba nginam la ban pediang show andre ba ka slam hikai la ni ka bangin yo ka jing hikai ya ki kena school kalang community so kata kala wei jong ki kena ijongi hanes nong mat ngam Nila aban keli syai kinong mi khmat jong kane ka constituency. Kane ka constituency ka hapopo ka mokorwat constituency. Mar senda bat karon kor constituency. Henry kane ka snong pade ka hapopo ka mokorwat constituency. Hato kinong mi khmat ki don ki khmat ki yo ne am ki don ki skor ki sngew ne am. Ka sorkar klale kelut ka sorkar klale marla ya kane ka snong. Ngilas ngawan ong bakat kasenong jong usngap sing usim bakraw jong kahima maharam Henry hadukat ne la sya ban ben ya kane kasenong nadu ka sorkar kinong mi khmat na wei nong mi khmat sha wei nong mi khmat na ka wei ka sorkar sha ka wei ka sorkar kila ben ya kane kasenong hadu baka surok kalong tang ban ya ki kali masih ki kali kulai Henry kat kum kajuk menta pan poi hakan ke snong kalong kaba bangin yai daka kali ni habi ban yai daka kejat ko ka sorkar to pai khmat lam syakan ke snong jong uskap sing sim bokraw ka hima maharam sai par khat ma phi ki pai ba barsap komen ka ba phi sngew kwa ban ong halor kane ka banta khublai shibon